jingkhublei ïeit ha ka kyrteng jong u Jisu Khrist. Mynta ngin ïa phai ïa ka jingkren kaba dei shaphang phi ïam briew ïa la ki khun. Kane ka long ka jingkylli. Shuwa ban jubab ïa kane ka jingkylli, ngi hap ban peit katto katne na ka ktien U Blei ïa kaba la long ka jinghikai na ka bynta jong ngi. Ha kaba 2 u Samuel, ka lynnong kaba 18, bad ka dkhot ba 33. Hangne la ïathuh shaphang ba u David syiem u la ïam briew na ka bynta ïa la u khun Absalom. To ngan pule. Te u syiem u la sngewsih shibun ba u la leit kiew sha kata ka kamra halor ka khyrdop, ba u la ïam, bad katba u ïeit u la ong kumne: Ko khun jong nga Absalom, ko khun jong nga, ko khun jong nga Absalom, a ban da nga la ïap ma nga na ka bynta jong me, ko Absalom, ko khun jong nga, ko khun jong nga. Kine ki long ki kyntien kiba u David kum u kpa u la ïam da ka jingkthang ka dohnud, da ka jingsngewsih ka mynsiem, da kata ka jingïakynduh jong u kaba um kwah shuh wat kiwei pat kin pyntngen ïa u. Ka jingïam ba rangbah u syiem pyrshah ïa la u khun u Absalom ka la long ruh ka khubor kaba ngi hap ban pyrkhat sani balei ba ka long kumne. To ngin ïa peit khyndiat shaphang u Absalom. U Absalom dei u khun jong u David. Ba u Absalom u dei shipara ïa ka Tamar. Bad u Amnon uba dei shipara na ka juh u kpa bad ar kmie. U Amnon u la leh ïa ka kam kaba sang, bad kata ka long u la rape, u la bat bor ïa ka para ar kmie la jong ka Tamar. Bad u Absalom uba dei shipara bad ka Tamar u la sngewsih jur ba u la pynïap noh ïa u Amnon. Ha ka jingpynïap ïa u Amnon, u la sngewsih ba u la sheptieng, u la phet rieh noh sha Egypt. Bad hadien katto katne u la wan phai pat sha ïing da ka buit jong u Joab ban wanrah biang ïa u Absalom sha ïing u kpa jong u David. Hadien ba u la don bad u kpa, u la ïeng pynban ban ïaleh pyrshah ïa la u kpa. Bad u la beh noh ïa la u kpa, ïa u David syiem na ka ïing jong u lai bnai. U kpa u la hap ban exile na ka ïing, u la hap ban phet wir noh na ïing lai bnai. Bad ym tang kata, u Absalom u la pynsniew ruh ïa ka tnga kliar jong u kpa jong u, haduh ba u David um shym la shim kurim shuh ïa ki. Hadien nangta, u Absalom kam kut tang kata, u la ïeng ban ïaleh pyrshah ïa u David, u la khar paid na ki Israel, bad ki la wan ha ka liang jong u, bad u la ïeng ïaleh pyrshah ïa la u kpa. Ha kane ka jingïeng ïaleh pyrshah jong u ïa la u kpa, ka la long ka thma kaba jur. Ha pyrshah u Joab uba dei u kapten jong u kpa jong u David, bad u Absalom ryngkat bad kita kiba bud ïa u. Ka thma ka la khluit shibun. U David u la ong ha u Joab, to leh jem ïa u khun jong u bad ri pynim ïa u. Hynrei hapdeng ka jingkhluit jong ka thma, u Joab u la pynïap noh ïa u Absalom. Bad u Absalom u la ïap kum u khun uba la ïaleh pyrshah ïa la u kpa, kum uta u briew uba la pynïap noh ïa la u jong u para, kum uta u briew uba la leh sniew ïa ka tnga kliar jong u kpa, bad kum uta u nongpynphet wir ïa la u kpa na ïing. Wat hapdeng kaba kum kane ka jinglong jong u Absalom, hynrei u David u la ïam sngewsih. U la ïam na ka bynta jong u khun, Absalom, Absalom, ko khun jong nga, ko khun jong nga. To ngin ïohi hangta ïa ka jinglong u David bad u Absalom. Hynrei ba ngi peit ha kine ki sngi, Ngi ïohi shibun ki jingïakynduh kumba u David u ïakynduh. Shibun ki khun ki kti kiba long kum u Absalom, kiba la pynjaw ummat kthang ïa la ki kmie ki kpa, kiba la wanrah ïa ka jingbudnam ïa ka ïing ka sem, kiba la wanrah ïa kata ka jingjah burom ïa ka ïing ka sem, kiba la pynlong ïa ka jingïaleh pyrshah. Ki don ki kmie kiba hap ban ïaid wir noh na ïing, ki kpa ban ïaid wir noh na ïing haba ki khun ki synshar bad kim ïadei jingmut. Ka don ruh ka jingïaleh pyrshah wat hapdeng ka khun ki khun bad ki kmie ki kpa. Ka jingsait lah, ka jingtam sneng, ka jingpynsngewsih, ka jingpynjaw ummat ïa ki kmie ki kpa. Bad kiba kum kine kiba ym don shuh kata ka jingïeit lane ka jingkohnguh lane ka jingïaleh kaba bha. Ym tang kata, ngi ïohi ïa kata ka jingsakma jong ki khun ki kti. Ha kaba ngi peit ïa kata ka jingtrei ka jong u Soitan ha ki, ngi ïohi kawei na kata ka dei ka jingtlot ha ka jingpule. Ki khun kim wan shuh sha ka jingpule kumba dei, kim sngewtynnat ban khreh kot, ban pule kot. Ki khun kim treh ban kohnguh ïa ki kmie ki kpa. Ki khun ki ïeng jyndat bad lada ki don lad ki ïaleh thma, ki ktah kti wat la ki kmie ki kpa. Ym tang kata, ki ïashoh ïadat shipara, ki ai kes ai mokotduma bad ki ïaleh sniew shipara bad shi ïing shi sem. Ym tang kata, ki don ruh kata ka jingïoh khun khynnah kaba khlem poi pyrkhat. Ki kmie ki kpa ki ïam briew ba ki khun ki mih noh na ïing, la shah rah, la shah rong, la bud ïano ïano. Ym tang kata, ka jingdih kiad, ka jingdih kynja, ka jingdih drugs bad ka jingbuaid. Bad kiba kum kine kiba wan ban pynkulmar ïa ïing ïa sem. Bad lada ym ïoh ban ai pisa ruh ym long, lada ai ruh ym long. Die noh ki tiar na ïing, tuh noh sa ki tiar ki tar. Ki kmie ki kpa, ka ïing ka sem ka don ka jingsheptieng kaba khraw. Ym lah shuh ban buh ki tiar rem dor ïa ïing ïa sem. Ban pait ki tala, ban pait ki synduk, ban pait ki Godrej. Leh ïa kiei kiei kaba ym dei ban leh. Ka ïing ka sem ka don ka jingeh. Balei ka jia katne katne? Balei ki kmie ki kpa ki ïam briew ïa la ki khun? Balei ki khun ki im ha kaba kum kane ka jingim? Bad don ruh ki jingjia ki ïing ki sem kiba teng teng ka dih ka bam, ïalam ïa ki paralok nongbuaid hangto, sa leh heh, sa ïashoh ïadat, sa ïadih ïabam, bym long shuh ban kren. Teng teng ka kmie u kpa ki la sheptieng, kum sheptieng ïa u sing, ïa u khla, ïa u khlem. Ha kata ka rukom ba ki khun ki wan na ïing, ki wan ïalam paralok, ki kynhet, ki kyrhuh kum u sing kum u khla, kim don shuh ka jingsngew burom, kim don shuh ka jingsngew pyrkhat ïa ki kmie ki kpa. Kaei kane kaba jia? Balei kane ka long haduh katne? Hadien ba ngi la peit ïa ka jingim jong u Absalom, ka jingim jong u David, ka jingim jong ki kmie ki kpa ha kine ki sngi, ka jingim ki khun ha kine ki sngi, nga la mutdur bad nga la puson bad nga la ngam jylliew hangne. Kaei kaba pynlong kumne? Bad ka jubab ka wan ha ka jingmut jong nga ka long ba ka bor kaba nabar ka kham khlaiñ ban ïa ka bor hapoh ïing. Kaei kata kaba mut ka bor nabar? Ki paralok parajor, ka jinginfluence, ka jingwanrah jong kane ka pyrthei ban pynrung ïa ka jingmut jingman jingpyrkhat jong ki khynnah, ka jingïohi jong ki ha ki social media, ka jingpeit jong ki ïa kiba bun ki dur ki dar ha ki mobile telephone, bad ka jingpule jong ki ïa kata ka jingthoh, nang ïa kata ki kot ki sla, nangta ka jingïohi jong ki kaei ba ka pyrthei ka im bad ka long, bad kumta ka la khlaiñ shikatdei ïa kaban pynrung ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki khun, haduh ba ki la klet noh ïa ka jingsneng jong ki kmie ki kpa. Tang dei kawei. Kaba ar, ka dei ba ki khun ki la shah influence palat ha ka pyrthei. Don kiba la shah influence ha ka dih ka bam. Don kiba la shah influence ha ka shongkha shongman. Don kiba la shah influence ha ka tuh ka thiem. Don kiba la shah ïalam bakla ha kaban ïashoh ïadat. Don kiba ïalam bakla ïa ka jingïadih buaid tang nang. Don kiba ïalam bakla ban pep skul noh ban ym pule ïa ka, ban ym pule skul lane pule kot. Don ba jong ki ki la bun kam ha kiba bun kiei kiei, kim kit khia shuh ïa la ki jong ki jingpule. Nangta wan sa kata ka jingïakynad ïing sem, ka jingïadait, ka jingïashoh, ka jingumsnam, kiba kum kine ki jia. Kum kine ki jia. Balei? Namar ba ïa ka jingim jong ki ym don ka nongrim kaba dei. Nga ong ka bor nabar ka khlaiñ ban ïa napoh ïing. Kaba mut, kaba mut ba kata ka kam kaba don napoh ïing, ka jingduwai ngi duna shibun, ka jingpule ka ktien U Blei, ka jingïasyllok bad ki khun ki kti, ka jingpyni ïa ka nuksa babha, bad kata ka jingïalam jong ki ka lynti ka jong U Trai, bad ka jingpynlut por bad ki khun ki kti, bad ka jingïalong paralok bad ki khun ki kti, bad kaei kaei kaba bha kaba dei ban pynrung ha ki khun, ngim don por shuh. Ngim shym la shim khia. Teng teng naduh ba dang khynnah, la ïalam ïa ki sha skul, wan na skul la buh ïa ki tuition, la wan ha ïing ki la ïohthiah noh. Kim ïohi ba ki kmie kin duwai, kin wad ïa U Blei. Teng teng lada don sa kmie kpa kiba ïadih ïabuaid, ïakren ki ktien khlem akor ha ïing ha sem, nanglor nangta ki ïohi sa ki jingïabam ïadih lang bad ïa kata ka jinglong, bad kumta ki ïa peit, ki ïa enjoy kiei ba kynjah. Haba pyrthei ka rung ha ïing, ki khun ki la long kum ki victim, kum kita ki lanot ba. Te ka jubab ïa ka long ba ïa ka ïing jong ngi la twa, ka duwan U Blei ka twa, ka jingtip ïa ka ktien U Blei ka twa, ka jinghikai kaba riewblei ka twa. Bad ki kmie kpa kim shym wan ban hikai ïa la ki khun shuwa ba ka pyrthei kan ïoh ban rung. Ka jingduna ba dei namar da ka daw ka jingkhot ka long, to ngin tei ka ïing ka sem ha ka rukom kaba dei. Wat nym shu ong tang ïa ki khun ban leit jingïaseng pule Baibl, da hikai ban pule, da ïalam ïa ki, hikai ban duwai, pynlut por ïa ki, shuwa ba ka pyrthei kan injek bad kan ïoh ïa ki. Ka pyrthei ka trei jur na shabar lada ka ïing kam long kaba khlaiñ. Haba ong ka ïing ka mut ka jingïasyllok, ka jingïeit ha ïing, ka jinghikai, ka jingmane, ka jingïaroh, ka jingduwai, ka jingshakri Blei. Lada kine kim khlaiñ, ki khun kin shu ïap jyllop ha ka pung kti hor jong ka pop. Te kumta ka jubab kaba donkam hangne ka long, ïa ngin ïatei ka ïing shuwa ba u Soitan un synshar. Ïa ngin ïatei ki khun ki kti. Ïa ngin ïa pynlut por ïa kaban wad ïa U Blei, wad ïa U Trai kaba dang lah ban shem. Ïa ngin ïa hikai ki lynti jong U Trai. Ïa ngin ïa bret noh ïa kiei kiei ki bym khuid na ïing na sem, kiei kiei ki jingdih jingbam, ki ktien ki bym khuid bym man, ki jinglong kaba sniew, weng noh, khnang ba ki khun kin ïohi ïa ka lynti kaba bha bad kan poi sha ka jingshisha. Ai ba ka bor jong U Blei kan khlaiñ na ïing, kumta kan pynkhlaiñ ïa ki khun, bad kan pynkhlaiñ ïa ka balang, bad kan pynkhlaiñ ïa ka imlang sahlang. Bad to U Blei un kyrkhu, ngin da kylla bamut, ngin da pynbeit ïa la ka jong ka ïing ka sem, ngin pynbeit ïa la ki khun ki kti ha ka lynti U Trai, khnang ba ki wat kita kiba la duh jingkyrmen kin ïoh pat jingkyrmen, kita kiba la ïap ha ka pop kin im pat, kita kiba la ngop kin ïoh jingpyllait, bad kita ki bym don lad don lynti sha u briew, hynrei U Blei un plie ka lad. Blei un kyrkhu ïa ka ïing ka sem jong phi, Blei un kyrkhu ïa ki khun ki kti jong phi, Blei un kyrkhu ïa ki kmie ki kpa, Blei un ai bor ïa phi kmie kpa ba phi lah ban tei ïa ka ïing halor u mawsiang, bad ruh ban ïaid shaphrang hapdeng kine ki jingeh. Trai, ba ïa ka duwai kyrteng jong U Jisu, kyrkhu ïa ka ïing ka sem, A Blei, ba kan long kaba khlaiñ ha U Trai, kaba khlaiñ ïa ka jingngeit, kaban long ka nuksa babha, ba ka pyrthei kan ym lah ban pynjot ïa ki khun ki kti jong ngi. Wat lada don kito ki khun ki kti kiba tam sneng, kiba sait lah, kiba pynjaw ummat ïa ki kmie kpa, kiba pynïam, kiba pynjaw burom, kiba pynsngewsih, Blei ai kin kylla bamut noh, bad ba kin wan ban ïasuk ban pan map ïa U Blei bad ïa ki kmie kpa, bad ban shakri bha noh ïa U Blei. Kin Ngin pan map ruh na kita kiba sumar ïa ki, la ki dei ki hynmen, la ki dei ki meinah meisan, la dei kino kino ba ïing kiba leh, kiba sumar ïa ki, Trai, kin kohnguh, kin pyndem bad kin long ki khun kiba tipsngi ha skul, ha ïing, ha sem bad ha balang kumjuh. Ha ka kyrteng U Jisu nga duwai. Amen.